Kumbang alaong meneh haka introduction. Mamenda kasngi kede kasngi buram ya kamaria kum ke kami jong ublay. Boro-bor kani kajing buram ya kamaria ke kami jong ublay. Kalayo duna kata kajing rakhi ya kani kasngi. Namar boro-bor kamaria ke kami jong ublay. Kahap kani ka jingle buram ya kamaria ke kami jong ublay. Kahap hakasngi New Year. Hakasnem temai ngila benong. Hakasitarik kula lengkot boro-bor. Den ada kadau bakani ke jingle buram ya kamaria. Kalayo duna kendiat nomor balai ki beriu kila fokus ha bon ha kajing celebrate jongki ya ke New Year. Nai wala kata ngi kum ka balang Katolik ngi kan mau ya ka kami jong blay kamaria ka kami jong blay. Dan kiwei pat kijat balang ki boong balay ngi buram ya kamaria. Lada dan mano bakli ya pi kane dei ban jubab kumne. Ngi buram ya kamaria namar dei ublayhi ningkong ula buram ya ka. Namar dei ublayhi ubalap lap ya ka. Manlong ke kami jong ublay. Den ata kadau mangiru ngiburam ya kamaria. Namar ublayhi ningkong ulalap ya kamaria. Bakalong ke babit banlong ke kami jong ublay. Tekan mau boro-bor ya kane haba kiwei ki keli balay pi buram ya kamaria. Ong ya ki ba ublayhi ningkong ula buram ya ka. Mat mangiru ngiburam ya ublay. Namar ublayhi ula sedang. Namar ula ibit ya kamaria banlong ke kami jong ublay. Te habang ila poi hau news nem thamai arajar arfusau kabalang ka ayangi banrakhi batle buram ya kamaria ka kami jong ublay. Te haba pej hakajing im jong kamaria ngi sibun dan kijing hikai kibala ban ayangi habang ngi pej ya kamaria ngi pej ya kijing im ka jongka. Habau angel lawan ban penbena ba kamaria kan long ka kami jong ublay. Kamaria kam syamla artatin. Handai kalong, ay kalong hanga katkum kaman jong me. Klasim ya kani kaman jong ublay hakajing im jongka. Matsisin ba kalong hooj kala sim ya kani si junom hakajing im jongka. Hapej nadu ba banpun yau jisu kalari kendong yau jisu kandai manai kala pun yau jisu bat habalak kayau jisuru kala rila sumar yau jisu hadu bonda he mar hadu kisngi kijingyap jong jisu kamaria kala sanran ya ujisu kata kadai komitmen ba kamaria kala le ha kijingim kejongka namar kala ong ho yu blay nadu basdang bar kala ong ho yu blay ru haban dakut te ko men ko para ngiru ngi ong ho ya ublay hakajing im jengi ke bamalasngi kam dam hau news sam thamai arajar arfusau ngiong hooj ban nadu news nam thamai ngin le bha ngin im bha ngin syakri ya ublay kham bha ngin trei shirhem hakap balang ngin trei shirhem ha ka imlang kasalang nekum ki khina school ngin pule kot bha nikum ki kami ki pa ngan long pa ne long ka kami ka babaha ka papan inuk sai ki babaha ki kun ngi ong hooj ngi promise ngi raikut marai ba kani kajing ong hooj jungi kajing rice camp jungi kajing rai jumut jungi kadi belong silenter ha kajing im jungi hadu ba ngi nap blek nak ni keselapar thai kumbale kamaria yau jisu kalau ong hooj ha ublay ba kan ri ka sumar yau jisu barkale hadu bakut kecing im kejongka te kani gede kanuksa ka babha ngidi bala panbut ya kanuksa jong kamaria ngiru ba kamaria kalong ka briu ka bedap da kecing syania ha ublay ka syania barobor ha ublay wala da ka syem gino kecing kecing jinjar kecing im jongka handrei ka syania teli telan ha ublay ngikan mau ha kapor ba ujisu Joseph kamaria kilik syaka temple ha Jerusalem ujisu laja ha temple Jerusalem bad hadin ba kamaria ba Joseph kilawat ya ujisu
kila syam yau Jisu haka temple bat haba ka Maria kala kali balik hun phile kumni yanga kam u Jisu la jawab phimtip samai bangadon haka yeng jong u kupa jonga te ka Maria baro kala shu pusan yakini kijing ong jong u Jisu kala shu shania handai wala kam tip balik unu khon jonga kren kumni yanga handai kala shu pusan yakini kijing yakiti kijing bam su thu jongka hala ka donu jongka bat kala shania teli telan hoblai ka nget hoblai ba kini baro kidai kijing penya jong hoblai tengiru kum ki khon jong ka Maria ngi dei ban shania teli telan hoblai wat ha news number thamai ba mentang la yo priang ngi sau shembon kijing kijing jar ka jing ya lenti jongi ka ba malaksni ngin salap bon kijing kijing jinjar kijing sitam kijing pensoi ki bahal lukam kinwana kijing jongi Henry ngide ban borok ngide ban kan mau barobor ba ngide ban shania teli telan hoblai ba ublai ubatip ublai ubaim ublai ubalong unong panim jongi unong sispa jongi utip khamha yangi ke ba ublai ule na kabanda jongi utip khamha ublai ban yangi kan mau barobor lada ja ke aga ji im jongi pediang namar ublai utip khamha ban yangi kumba ka Maria ka pediang ya kita kijing kijing jinjar baka syam haka ji im jongka nam pediang ya ke ba ublai ule haka bar ka syam ba ke ka ba ublai ule haka ji im ka jongka dei na ka jing bha jongka bat ka jing bha jongka jai pen rio dengiru ngidi belong kum ka Maria ka ba pediang ya ki ka ba ublai uman haka jing im ka jongi ngide belong ru kum ka Maria ka ba ko ngu ya ublai barobor haka jing im jongi ngidi ban ngap ya ka sur jong blai ngidi ban ko ngu ya ka sur jong blai larangi ko ngu mas ngap ya ka sur jong blai ngi sa shembon ki jing ai ki jing kurku ki ban wan haka jing im ka jongi halayeng halasam ha school ngide ban ko ngu ya kamon jong blai lengba kajing kongu jungi ya ki kemekik pa kum ki khon ngidi ban kongu ya la ki kemekik pa namar ki kemekik pa kidei ki blai baar kidei ki blai baar lingba ka sur ka jongki lingba ka jing sneng ka jing khrau jongki ngiyos ngo ya ka sur jong blai de ha school ru kum ki khna school di ban kongu ikino hikai namar ki no hikai ru kidei ba ki wei ki ba ai ya ta ka jing nang jing start ya ta ka jinget hangi iwei pe wei ngidi ban sap ya ka sur ngidi ban kongu ya kasur jong kino hikai te kum ki kemeki paru ngidi ban kongu ya kasur jong ublai lingba ke jing sning ke jing krau ba yo na ki reunion na ki lindo na lingba ka gospel lingba ka bible lingba ke jing puli ka tin jong blai ngias ngo ya kasur jong ublai te ngidi ban kongu bat skap ya kasur jong blai kum balong ka Maria ka sngap barobor ya kasur jong blai ba kongu yo ublai barobor badai na kata kadau baka Maria kalong ka breu ka bakraw haka balang ka jungi ngile bunan burom ya ka man la kapor kadan bun ba kikirteng kamare ka kemejong blai kamara the seti ki bun ba kikirteng bangi ai kamare balai namar maka kalong ka breu ka bas ngurit ka breu ka bakraw ling ba kijing ngurit ka jongka kalalong ka bakraw namar kalong ka bas ngurit te mangiru kum ki breu abang ilayo priang news snem thamai menta ara cara pasau tungin bud ikunuk sa jong ka Maria balong ki ba kongu ban shania haublai ban nget haublai bat long ru ka bas ngaurit kum ka Maria ladang ngaurit akmat jong ublai un pen krau yangi te hakani ka por abang ilayo priang news snem thamai ara cara pasau tungin long ki bas ngaurit akmat jong ublai kanang ba ublai un pen krau yangi hakajing im jongi ka ba malakasni in your Jesus Christ.